ngap dan sobai pi ki parlo ki bistana ban pe ya ka video ha ka channel ki sangut kirang le kai ki pau ki padio klub hadu ka ne ka clip mat ka babenta ki de ki sangut kirang le kai ki pau ki bala long ru ki free agent hadu menta ki padio ki klub ki ban sai peniaso menta ka samoy bat kita kilong ubani kong udai Jeremy Boateng ubadai sentar bak barim jong ka klub Bayern Munich bat kumju na ka national team jong ka Germany House name Arjar Arpuei ulami no na klub Bayern Munich bat ulalek peniaso syaka klub Lyon kabayale kai hakal likiwan bat menta ka samoy ulamino na ka klub Lyon na marka kontrak jong ubat kane ka klub kalakut no bat menta ulalong u free agent bat hadu kane ka klip mat ka menta u Jeremy Boateng umpadon ka klub na kamtaban penyaso menta ka samoy lane umpadon kano ka klub kaban so ya u menta ka samoy number R udai Jesse Lingard ubdai ru urang lekai barim jong ka klub Manchester United bat hakayo melekai Arjar Arpulai ulalaj ban lekai syaka klub Nottingham Forest hakaba ulakamai hadu arlak pound hakashtayo bat menta ka samoy nakaleng jong ka klub Nottingham Forest kalarai bakan om extension ya ka kontrak jong u bat ka klub kumta u Jesse Lingard menta ka samoy ulalong u free agent bat hadu kane ka klip mat ka menta pompat don ka weiru ka klub nakamta ban so ya u menta ka samoy numbalai u Sergio Ramos hadin ka jingmino na ka klub PSG menta ka samoy hakaba ka kontrak jong u bat ka klub kala kutno kumta u Sergio Ramos hadu menta udang long u free agent bat ompat don ka klub kaban soya u Henry ki kubor hamsaya la ong ba u Sergio Ramos unsalai ban penyasono syaka we ka klub nari Turki ka Besiktas FC Henry hadu kade ka klimat ka menta ka kubor kamla ban pentikna hato Sergio Ramos unlai ne man penyaso syaka ka klub nari Turki ka Besiktas number sau Eden Hazard une orang lekai ubat tau record house nam Arjar kat khandai hakaba ulalai ban penyaso naka klub Chelsea syaka klub Real Madrid hakador kabahe kabalong chispa katsan million euro bat menta Eden Hazard ulaklalong u free agent hadin baka kontrak jong u barka klub Real Madrid kala kutno menta ka samoy bat hadin kane kawai naki klub jong ka MLS kala offer u Eden Hazard Henry nakaleng u Eden Hazard ulakan taj yakane botlong ba udang kwa ban yelekai naka klub hadau ba Europe Henry hadu kade ka klimat ka menta ompadon ka weiru ka klub kaban lek terwa yau Eden Hazard ban soy hakane ka samoy bat hadu menta u Eden Hazard udang long u free agent bat ompadon ka klub kaban soy ya u hadu kane ka klimat ka ba menta number san bat bukaddu udai David De Gea ubdai rong apkol jong ka klub Manchester United hakaba une rong apkol jong ka Risping ulamino menta ka samoy hadin bakalakut ka kontrak jong ubar ka klub Manchester United bat hakaba ka klub Manchester United kan om tresu ban extend ya ka kontrak bat une rong apkol jong ka Risping menta David De Gea ulalong u free agent bat ompadon ka weiru ka klub kaban lek terwaya u bat kaban soya u hadu kane ka klipmat ka ba menta te parlok kine ki sangut kirang lekai ki pau ki balalong ki free agent bat ki padio klub hadu kane ka klipmat ka ba menta te parlok tang ki kubor ngangai ba pilas ngutu ngin second du hakwai pat ka video kuble shibon